Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Mensau arpway ngut ki khna bakdi kalenti yak jat ha soft side beach san ngut ki khna kila mensau batla shpen kitno yaki nalor sun nakabenta ki jing sumar hadin bakalenti yak jat kabadon hakapak ha soft side beach kala khlem badekut hakas ngipalai baladep kabadai ka pratarik ubnai jun ar hajar arpholai hakane ka jingjie ladon ru sakhat nrungut ki bala mensau na katay ka jinghab jong katay ka lentiyaj kabadon hakanong ba tezas kat balaong pat ba syomdon ba mensaujur ne bangat hapdeng ka jingma wat habala ur bat hap na katay ka lentiyaj kijat ha katay ka jingji kitay ki khna kiba nadu ka khat saw hadu khat prasnem ka arta kidai kiba wan jurip na Cypress bat tombol shabar jong ka Houston bat Spring Branch kitay ki khna kidang wan pai naka jinglet kai liur bala penyaj daka Bayou City Fellowship ki he kilaya thuru bakatai ka jingji kala ji hakapor kumba shibaje no phai singi hapo Stallman Park kabadon haka jaka bala bu kerpang naka mentaban letkai syaki benta jong ka rudurio bat ka balaru banyu I ya ka Madan Golf jong ka Mexico katai ka benta rudurio ha Southside Beach kadon kumbah nrup homail ka jinghe bat kadon syaka phangsau jong ka Houston ya kadau jong katay ka jingkdi ka lenti yak kijat ompat lak sati ban tipsyai bat kumtaru kitnat badai khmi kidang tokit bat wat bni ban lap ya kadau jong katay ka jingji ha katay ka sngi ya kitay ki sangut ki bala khamman saujur na pedeng jong kitay ki we la syura no daka lingsun syaka Memorial Hermann Hospital kabadon hapo Houston hi kadba ya ki we pat ki nrungut ki khna lapen kitno syaki jaka sumar kibadon hakate kathan lingba ki kalikit nongpang bat kumba shphongut pat lakit hino daki kali shimet